kine ki langbrot kiba leit thoh, kiba sni, kiba bam thngiah. Ong Trai, ngan leh kumno? U Trai u ong, ym kynmaw ïa u Petros. Petros, me ïeit ïa nga? Petros u ong, hooid ko Trai. To bsa ïa ki langbrot jong nga. Kaba ar, Petros, me ïeit ïa nga? Hooid ko Trai. To ap ïa ki langbrot jong nga. Kaba lai, haduh lai sien Petros u lyngngoh, u bsa. U khlem ong, to bsa ïa ki balang. Ne u ong ki balang ne langbrot? Ki langbrot. Ki langbrot. Te nga ainguh ïa U Blei. U Blei u khot lyngba u Esekiel. Ha kane ka miet u Esekiel u ong, ha kata ka sngi yn plie ïa ka shyntur jong me ha uta uba ïoh lait. Kren, bad ym sngap shuh. Uta uba don ki shkor to sngew. U Blei u khot ïa me ha kane ka miet ban don kata ka jingkitkhlieh ïa la jong ka jingim. Hato nga ïoh ne em ka jingpynim? Hato nga long ka briew ba kohnguh ne em? Hato nga pynkhreh ne em? Hato nga la ïoh pdiang ne em ïa u Jisu? Check ïa lade mynta. Peit ïa lade. Hato phi la ïoh jingpynim? Hato phi la ïoh jingpynim? Hato phi la ïoh jingpyllait? Hato phi la ïoh ne em ïa u Jisu ha ka dohnud ka jong phi? Pynkyrpang kane. Check ïa lade, ïeit ïa lade. Nga kren ïa kane ka khubor sha phi ki paidlang ki jong U Trai. Bun ki briew mynta mar poi ne ïa i jingthoh hangne ha Baranda. 2025 haduh 2030. Te ki kambah jong U Trai. Tang ba kam dei ba suk ban ïoh kambah. Kam dei kaba suk ban ïoh ki kambah. Hynrei ka kambah ha kita kiba kohnguh lut ïa u Jisu. Bad kita kiba pynrit, kiba pynkyntang ïa lade. U Apostol Paul u thoh sha ki nong Rom, lynnong ba 12 u ong, to aiti noh ïa ki met jong phi kum ki jingkñia. Kata ka dei pynkyrpang, wat pynsyriem ïa ka pyrthei, to pynkylla dur noh ïa lade. Ko ki samla kynthei, wat ïarem tbut tbut tyrpad. Ko kiba wan sha kane ka miet, ko ki samla, wat ïa poi lyngkot ka jong phi, lada phi duk sa wan ïathuh ïa nga, ngan ai pisa ïa phi. Ko ki samla kynthei, wat ju phong ïa ki samla ba pynjah burom ïa U Blei. Ka met jong phi kam dei ka met jong phi, ka dei ka met ka jong U Trai. Sngewbha, bun ki samla kynthei, haba phi long ki nongbud U Trai, te dei ka daw ngi pynkyrpang ïa phi.